Hadian bami shibun ki kenrum kenram hakabaya day ba kajing pentri kamya ke NEP R1000 arpo hapadeng UVC ke nehu UPS Shukla bat ke MCTA menta kesingi ke arpo kendai tarik unailar R1000 arpo lai urang ba shnong ka Maulen Dep Ribhoi district uba Jinu Karbuki ulawan chakmat ban kentu ya ke sarkar ban pentri kamno ya ke NEP R1000 arpo Habakran Shakilat Pathai Kubor, nakaliang uba Karbuki, kum ubri ubadan kajingkit kli nakabentaki kun samla, ula ong baki kena mentala shibenai, ki klam yo eka jing hikai kabapura, bat ula kenturu eka MCTA, baka deban ailat eka NEP R1000 arpo, bakan ya cakmat, namarkan ni kan wanra ki jing mentoy, yaki kena puli. Langkam tengidang mut hai mentau senem, kan penteri kamno eka NEP. Tementa mudur pila shibenai ni la shim admission iki khun jongi baki haki college prepare be it BSc become BA tementa shibenai pura kim padon kanu ke proper class baki New York khun jongi na ka daw ba MCTA fight with BC nihu te kia fight kata tementa pada ke jing e kalong ba shanu kalawe ki khun jongi mentang intip su ngenya dako old system ne but nende dako NEP te mentang ki kunjungi kilong confuse namal bahaka old system dan tang 3 papers kal bahaka NEP dan 6 paper ka NEP ka along vast ya ki kena ka knowledge ki bon ki skill bikin puli yang tu ki bon ki eban yo te mentang ki kunjungi kim shai kim sngok thu ka kelas ba pakar kim yo kila su haka jingya phat ke MCTA bat kanihu tengah kuah hang ni ru kum uparan sengak keren na bentaki khun ki kiti kala wei ba pernah jing khun ki jongi ngakwa ba ki MCTA Kenya penbaik maldono ekani bakani ke NEP kan trai kamno shen hak state ke jongi modul pihak state ba bun jong kari India kila de pendan kam ya kani ke NEP tementa kila puli ki wei state la puli kat bangi pat hang ni dang kwa sikwa ka old system ni sadin si sadin one ka Aadhaar card ru ngapan exemption na government one ka ipik ru ngapan exemption na government one ka kani ka euro ngapan exemption na government te shano ka lawai ki khun jongi but shano ka state jongi ki samla jongi hajing shangi di ban encourage ki samla ki khun samla ki bapuli ba ken yo ka kata ka knowledge ka bayar kau kat kum balabu dek NEP balapan kreat dek start mo na bentakan ni NEP tementangin ya ka jingtip jing iu ka bag lingkot ngi kwa ki kun mentip balingkot te shei ki kun jungi ken poi ken te kum ukpa ukumi parents jong ki kena school ki bang hami galia te ngakwa ba ngakentu ya ki stakeholders but the government ru kam dei ban shong klikti halor kani ki issue kangakwa ba government kan penmi baik ka order once order ya baro ki colleges ban penten comeback no ya ka NEP khanang bagi khun jongi kin yo jingmentoy namar ba phi ke jingmentoy kalong habaki hakani ke NEP ki dari sibun ki khna jongi kin yo vast knowledge kin yo ban puli bat sibun ki jingtip kin yo tementa kum bakalong banta phi pin pe apok state ke jongi nadu 2011 dengan bakla belas khasi bapas IS balai paper kaka knowledge baki don kimdon telada leksi hadian jong kani pendon kam ke NEP pratli ki semesters ka knowledge kalabun hadian jong kata leksi gin bun ki khasi jongi kiban long IS imdon kam shu ban wan nabar te ka ji onong dong no jong ka state te kumu parents ngami khmat na ki parents ngakren hakani ka pol ka long ba ngakwa ba ka sarkar kan wan shakhmat bakan ai ka order ba bat ke MCTA ru kamdei ban pensange ya kani kajing penan kam BP ho ya ka NEP ho ngi sungthu ha ka initial state kindon kijing e kiba bol ru komma then kita kijing e habakalan kanu ka change ka process of change ka challenges ka don ti kita ki challenges nginang ile ken sim ka first semester second semester tekan prepare ka third prepare ka fourth makani kamdei kan you think na do 8000 arpau ka government of India klapen mi tengi mentah hadu 8000 arpau la dengan dang sadin dengan dang ka benta ki khun samla jong ka rikhasi bat ki garu ru kumju ngaken lang ba kum ki sem MCTA nang ta government wan chakman
kumbala ai order deka nihu ban implement no ya ka NEP na du mentau snem tengah sngo badai ban penden kam no kenang bagi khun jongi kin yo jing mentoi kan knowledge jongki kan long ka bayar tengah kuan kenang hang ni ha ban hawan ha press club menta kesngi ban penna pai ba bagi wi ki kimir gin tip ba ka NEP ka long ka ba kongsan bat ka beden kam ka ban tei ya ka lawai ba pernai jongki khun ki ti jongi mentala shi benai kumbang la ong menne kemdan proper class ha baro ki colleges hang ni ha shlong te kidan ki district ngamla ban ong kidan ki wi college ki district ki blap implement ya kani ka NEP te balai mangi hang ni pade ngidang hani ha shlong khamtam ngindang yaksa ngindang ya tainia ngindang ya taipop ye we pai kumbakalong PE hani kumbalong menne ka MCTA ya taipop bat UBC jong kani hu ni hu ya taipop bat ini tengah sopwa ngakot ya baro state holders ba kin penden kam no immediately ya kani NEP kenang bagi khun samla jongi bagi khun ki jongi kin yo nong halor kani ke NEP ban penten kam no ban pentri kam no ban implement no na do mentau snem